Ha kaba nyngkong sha ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por mynta lyngba jong kane ka YouTube channel jong nga. Hooid paralok ba ïeit, nga ai khublei kyrpang ïa phi khun jong ka Bri Nongtrep, nga ngeit skhem ba phi don hapdeng ka met kaba shait ba khlaiñ ryngkat ka jingsumar ïeit ka jingsumar ïeit ka jong U Blei Trai Kynrad jong ngi uba na jrong. Hooid nga sngewkwah ban ai khublei kyrpang ïa i MP ba ïeit jong ngi nangne hapoh Shillong State ba i la leit kren leit ong shaphang ki mat ki jura ha kaba ïadei na ka bynta ka imlang ka sahlang ka ksar ka dkhar hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Kane ka long ka jubab, kane ka long ka jubab ïa kito ki briew kiba wad dong wad khoh ïa ka VPP, kane ka long ka jubab ïa kito ki briew kiba beiñ kiba khoh ïa ka VPP, kane ka long ka jubab ïa kito ki briew kiba isih ïa ka VPP, kane ka jubab ïa kito ki briew kiba kwah ïa ka ban klun im im peit peit ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kane ka jubab ïa phi. Ha ka jingshisha, ha ki por mynshuwa phi ong ba un leh aïu kata ka VPP marwei shapoh Parliament, un leh aïu uta u MP marwei shapoh Parliament. Hynrei wat ka jingkhang ka jong ka Parliament ruh ngam tip. Mano ban shah ïa u ba un kren shapoh Parliament? He? Mano ban shah ïa u ban kren shapoh Parliament? Kiwei kiwei ki don ïa ka majority, kiwei kiwei ki don la ka kynhun, u pat marwei. Un leh aïu shapoh Parliament? Kata ka dei ka jingkren ka jong ki. Kata ka dei ka jingpynbeit ka jong ki. Te nga ai khublei kyrpang ruh ïa ki paidbah, ïa ki paidbah ki nongshong shnong jong kane ka jylla, jong kane ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Hynrei wat la hapdeng kita ki jingshah kynnoh kynthoh, wat la hapdeng kita ki jingshah pynbeit kumne kumtai, hynrei phi la jop pat. Phi la jop pat. Phi la jop. Phi la jop ïa kita ki jingpynshoi. Kumba U Trai Jisu jong ngi, u Soitan u wan ban pynshoi ïa u. Hynrei u la jop ïa kita ki jingshah pynshoi. Te kumjuh ruh ma phi kita ki khun jong ka Bri Nongtrep, phi la jop kita ki jingshah pynshoi. Kat kita ki jingshah pynshoi phi la jop. Kane ka dei ka jingjop. Ha? Kane ka dei uta u soh jong ka jingtrei shitom jong nga bad jong phi. U MP ba ïeit jong ngi mynta shapoh, un leit shapoh Parliament, um don por, um don por ban shongkai, um don por ban pyrkhat na bynta kata ka pla lade. Hynrei u pyrkhat na bynta kata ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. U leit kynduh direct ïa u PM Modi ban leit pynsngew pynsngap halor kita ki mat ki jura kiba ïadei na bynta ka imlang ka sahlang, ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi kata ka khyrnit kaba phra. He? Hynrei leit pynsngew pynsngap ruh na bynta ban pyntreikam noh ïa ka ILP. Phi ba lada ngim don ïa kane ka ILP, shi ki jingeh kiba ngi mad kum ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kine ki bar jylla ki wan ban rung kyrthep na ka por sha ka por shapoh jong ka jylla jong ngi, ki wan ban shong buhai shnong hangne. Hynrei katba kane ka sorkar jylla ka jong ngi ba mynta pat kam don kata ka jingkitkhlieh na bynta jong ka bad jong phi, ki kloi ban pynngat kyndon aiñ bapher pher, hynrei kim don pat kata ka jingplan kumno ban pynheh pynsan ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kane ka dei ka jubab. Kane ka dei ka jubab ïa phi sha kito kiba shait beiñ, kiba shait kynnoh ïa ka VPP. Nga ngeit skhem ba phi la ïam rem mynta. Nga ngeit skhem ba phi la ïam rem. Phi kynnoh kynthoh ïa ka Voice of the People Party, phim don ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad jaitbynriew. Hynrei ki kam kiba ma ki ki trei, ong ïa phi, shait shait shait, ki ïaid ter ter ter. Katba phi nang kynthoh, kata ki nang kynjoh. Katba phi nang kynthoh, kata ki nang kynjoh. Katba phi nang beiñ dei, kata ki nang trei shitom. Nga ai khublei kyrpang kat ïa une u MP ngin la ïoh shano. Hato ki phi don ki proof, kita ki MP ki jong phi sha kiba mynshuwa, hato ki leh aïu shapoh Parliament? Tang ka dien kjat ka jong ki ruh ngim pat ïohi. Kata ka dei ka jingshisha, ngam dei ban, nga wan hangne ym ba nga wan ban pynkhlaiñ, nga wan hangne ym ba nga wan ban ïada party lane ban ïarap party. Hynrei nga wan hangne ban kren personal ïa u Bah Ricky A J Syngkon, u MP ba ïeit jong ngi, u trei shitom na ka por sha ka por. Kita kiba trei shitom na ka por sha ka por, kiba trei, kiba don sha kata ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad jaitbynriew, ki don ka hok ruh ban ïoh kata ka burom, ka nam ka burom. Paidbah ba ïeit, ong ïa phi, kat une u MP jong ngi um don pyrthei shuh. Wat ki minister kiba pher bapher jong kane ka ri, jong kane ka ri India ka jong ngi, ki burom ïa u. Namar u dei u briew ba stad, namar u dei u briew ba sngewrit, namar u pan ïa kaei kaba donkam ban buh ban sat hapoh ka imlang ka sahlang. Sir Ricky A J Syngkon, nga ai khublei kyrpang ïa phi. To U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad ka ïing ka sem ka jong phi, bad ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi hapdeng ki kam ki kti kiba ma phi phi trei. Te nga ngeit skhem, nga ngeit skhem, nga ngeit skhem, nga ngeit skhem, nga ngeit skhem ba kine ki jingkren ki jong phi kin urlong. Lada kim urlong re ruh shuh buh, lada kim urlong re ruh, hynrei kaei kaba paw ka long, phi la pynpaw kita ki jingtrei shitom ki jong phi, phi la leit ïakynduh ïa u Home Minister jong ka jong kane ka ri India jong ngi, phi la leit ïakynduh ïa u Prime Minister jong ka ri India jong ngi, phi la leit ïakynduh ïa kiwei kiwei ki minister kiba ïadei na bynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Te ka kyntien khatduh khatwai ka jong nga ka long, nga ai khublei kyrpang ïa phi Bah MP ba ïeit jong ngi, ba don bok phi dang ïoh ka met kaba shait ba khlaiñ, ba don bok phi dang ïoh kata ka jingnang ka jingstad kaba kynja Blei. Nga lah ban ong ha kane ka por kaba mynta, ko ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum jong ngi. Hato phi la i, nga ngeit skhem ba ma nga bad phi ngi la i ba ki jingtrei shitom ki jong u MP jong ngi na ka por sha ka por kim dei shuh kiba kai. Te tang kane ka video ka jong nga ha kane ka por kaba mynta, khublei shibun.